ya roh ya utrai. Kau hemen kau para bayit ha utrai Yesus Kristus. Hagini gisni jongka jimpen kare jongi ban pen kait pen kia ya ke longing long sen. Ngidang puson syapang ke jingkor dor jongki umat. Ban ngala kwa bane hikaya pi baki umat bajau haki kimi ke pa haki inga sen kalong ka bakata ya baro longing long sen. Te kumbang la om kum sulfuric acid haka jaka bahap kan senang bam sarong. Haka jaka bang ibu lese nakano kiu kata kiuru kan senang jot namar ke sulfuric acid. Haka ju kedur ladang ilong ki daw ban penjau umat ia kikimi ki pa jongi ni haban usiar ba ban penbiang na obendaki umat jongki. Kenapa ngindup light na kijing sunyo jong kata kajing penhap umat dangi ne damano-mano. Tingidon kampan duai penpiang naga bendaki umat bajau haki hingga sem jongi. Dan naga takadau nakadau yapi syapangga jingkar dor jongki umat. Bakonjuru bapenang burom syusyu yalaki kemiki pa. Kadba kidang samla konjuru kadba kam kerpa kadba kidang kam temen namar kim don borshu yalade te kekti kekejat jompi kadeben penklain ya kamet kapar jongki kimigi pa jompi wat nam syayaki bakin ja umat bakin ut marwe daga jing sosi namar ki kon kikti klam sumar yaki ha kapor ki don kam ya ka jing yarap ka jompi bunsin kanek along ka jima ha ka jinglom temmen jongki ki kun kin ino marwe yaki kimigi pa habade kapor banti dawai yaki kim jukuslai habaki don kame ye ha ka jing sumar ka jingir ka jompi pim don porshu kane ka longru ka daw baki ja umat kis ngosi wat num sha yaki kimi ke pa lada kilang kam samla ne kilang kam temen ban ja umat lanoru haki gasem jompi kane ka long ka jing kentu yanga kane ka long ka jingker padru na ka liang jonga ba pindup long ki ba kusiar nang ne syakamat kenamba pindup manba pindup penba shushu ya ki inga sem ka jompi hakane ka session ngako ban yai beteng syapangki umat kenamba kini ki baro ka bang hikai kan yarap yapi ban penkuit ya ki inga sem kan yarap yapi ru ban penkuit ya lade kan yarap yapi ru ban penkuit penkia na bon jait ki jinge ka ba aptap yengi na ka daw jong ka jimbe jongi te kane ka long ka jim persang jonga ban seilut ya baro kita ke jimbe jongi kum rishi met bat knamba ngindup te ya ki inga sem halor mausia kum bau jisula on don ki batte ya ka inga sem halor mausia don ro ke batte ya ki inga sem halor rusia kum kine ki jingji abaro kapallong ya ki inga sem jongi balatte halor kishia nakataka daw ni deban penske te kane kalong ka jing pen koit pen kia bar ka jing pen koit ya kalong ing long sen hagane ka session nakwaban hikai yapi syapang ke umat jongka balang bat komjuru ya kiwe ki benda kabayade bat kane ko himmen ko para ni barong is nautu kayinga sem kalong ka balang bare don bon ki jingi kai kabayade bat kane malla kayinga sem kalong ka balang ka bare bad haba ni yatrelang bad bon tili kayinga sem kan kalalong ka balang ka bakam he lemba ke balang barit ngite ya ka balang ke bakam he haba shu mudur pe don lese saupo tili ki longing longsen hapo ke snangata haba pi baro pi ya wanlang ban mane ya wuju utrai ha ka tembul bakul jangu pekel pet penkala ya ka snangata jompi ka balang ka bakam he na ka balang rit sha ka balang he kokimen ko para kane kalong ka ba konsane ha ka jingim chungi tendeng namar ka jing tarais niu chungi namar ka jing to lot chungi namar ka jing sarang chungi lese ni penjao umat ya ka bala lada pi
pidon kano ka jingsno persya ya kawai pat ki yingasem namar ki myade jingod badpi namar kata ka jingpam myade jingod pistam ban jingai no naki lese pistam ban kran tat burom yaki haka balang ne haka imlang salang kadon ka jingta ya kata ka balang bari pidang penja burom ya ka balang bari namar ya baru ki kun ki basa hakata ki ying ki lom ki ba yopediang ya ka baptisma bad kumba u Paulus bakudu on ni pimtip mo bapelong ka temple jongotrai nama romansium bakuid usyong hapo jompi habangi lebbein ya no namar ka jing sarong jongi namar ka jing tarais miyo jongi namar ka jing dam jimbetar jongi ngidang penja umat ya ka balang medang ngidang penja umat ya ka burom jongo pale ni kata ya ka burom jongo pale malla paiwai manga badmapi nilong ka burom jongo pale tengidon kang ban yada ya ka burom jongo pale ngimte ban sha ya kino kikun kija umat nama jongi lese habaki wan shaying mani habaki wan shimenda ya ka jingya seng ya ka jingtuwa ya ka mas bakoi ne pi kya na ki marjan marpa jombe haba ki don jingya seng namar pe don ge jingdom jimbeta pi karan bein yeki nanda pi kendait no yeki haba ki kots ngaba ye piru naga benda ge jingya seng pim pi kyar na ki kanang namar pe don ye persya yeki pedang penjau umat ya kata kabalang parit tenaga taga daw ko himmen ko para ngako ban puli hapi na ka kitab Malaki kabaar katlai sakaneru pile pisop ya kaduan jengutrai daki umat da ka jingiam ba ka jingod namarba nyukorshu ya ka jingtarwa jompi ne pdianshu ya ka nakati jompi pikirli balekum ne namarutrai ulalang saki ya ka jutang hapadeng jompi ba katenga try jompi ya ka ba pilayino no what laka long ka lok ba katenga jompi da ka jutang itip utrai unom pdianshu ya ki umat jong ki ba leben ki bai ba itip haka shiti jongo Paulus bakusha Ephesus kabasang arpu wei terte u Jesu Kristus panke jinya de jongo bat ka balang te haka ju ka dur mallaki ingasem ke ba yade bat ke ingasem marjan badde bangro ki ingasem longing longsem badon haka ta ka snong haka ta ka balang kilang te ya ka balang habang ilong ki dao ban penja umati ki wei te utrai wong nganam pdiangshu iya ka jingdu wai ka jingkar pat jompi kane ka kanglat yangi banyo pediang ya ka jingaye habangi don kano ka jingmut persya ya kiwe tenaga taka da ngide ballong ka pakit kli yala ka kamaram jongi ha ka balang ngide ballong ki baburom ya ka balang habangi kren shapanga balang ngidon bon ki bru ha ka balang haki ingasan jongi don uppa don ke kemi bat ki kon nandangi pinyade bat ki para bru haka ju ka dor ni pinyade bat ki nangda haka balang ni don ki nongyalang balang ni don ki ramba balang ne ki bakit ya ke kamera tenginum de ban penjau umat ki namar ke jingsno jongi tenteng don ki por ni penjau umat ya ki tenteng ramba balang ulang uburi bam don pule ka putti komba don bapi lese udon tang ka we kaspa hau ka jinge bat ka jingi shirhe namar ka jingi shirhe utrai shitam henry ngimde ban kenpo ya ka jing trai shitam ngide ban burom lese haba wiyang ban kran ye lese ngi kran nirki ben namar yade bat ka jing start ka ba mangidon te henry kae ka ba utrai upeni upet nangi hadu katno ngi burom ngimde ban kata ya ka burom chokebe bonsi don gi longing longsem kistom namar kim shimla burom ya kabala
ki tim ki kran ben ki kran tat burom ya ki bahalor ki kran tat burom ya ka jingkoi jang ka balak de bon sin ya de ki para banged ki kran tat burom ya la ka balak de ki para banged ken ki long ki daw ban penjot ya ka suk ka sign pat ka jingyatli ha po ka balak de ki para banged ki kran ben percaya ki we longkomi kekaran percaya ki para longkomi lese ki longkomi kim sautan nacho ya ki longkomi marjan balong nonggit ka lese ngin long ki dao bon sin banwan wanra ya ke jingya pra ha ka balang lese dondru ki longkomi kabayade bad ka politics kumda ter ki penpra ya ka balang kine ki kam baro ki longi daw ba penjau umma hapo ka bala namar ka politik namar ngam ya de jingmod badota ubru namar udonda ka wai pat ka party kum kine ki kam baro kam de ban kata ya ka jingku jang ka balang habangi kata kumne ni ki basa hapo ki ying ka sem ni kit alo jongi ya ki jingjot ya ka jingsniu nama ngip dah ke penjau umat yano ngimla ban seiso ko himmen ko para lada de kabayade bad ka jinge kam kerpa ne kino ki kam dam me kabayade bad ka jinge ngide ban long ki bakui ngide ban long ki bakusiar ba haba poisha ka yin kandang ka jamutrai ban mane ya utrai ngide ban don ka mensiam basngur ngide ban don ka mensiam rip ban mane ya utrai henry namar ka jinglong jongi namar ka jingdom jongi namar ka jingtarais new jongi namar ka no ka jingsno hapo jongi ni penja umat yekiwe ni aban hiar na ka neka jinglong ha ka jingi naga daga daw ngawandra hakama jompi ya ka umat jongka bala nanda habangi karan shafanga umma janga bala ngidon gi catechist ya ki ba ngimju buram lese ngi karan bayni ki ngi karan tat buram chalende kumda terte kaneru kalonga daw ladangi penja umma ya ki ba khalor jangi kalong ka kata ya kalonging longse nagadaga daw ngidon kampen kustiaro ya ka jingade jangi bakilindo omday na marbang along lindo na karan yakane henry nitip haka bible bongi jaka utrai uble ula karan shapangane wadnum kta yakaba pensle jangutrai mano badon ka bor man kta yakabala pensle jangutrai kadon ha utrai uble ubala pensle ya uta ubala pensle udon ka bor ban penbe ban penbiak ya kilindo yakabala pensle nagadaga daw bol sin ki longing longsem ki kit halor jongi ya ga jingso si namar ki ummat bala penjao ya ki lindo ya ke bala pensle jomutrai bon sin ha ka jimbi jongi ni yasnok tilang bat ke beryu ki badon ke jimut basni ya ka balang bat ke lindo bon sin ni kloi bange ya ki beryu badon ke jimut basniu percaya kabalang ya kelingto tangi kam snap yaki bani kongu yaki kin mau ko himmen ko para kane kam de ka saindur ka jongo pelai yaki ujisu kwa bangin kta ya ka burom chung yaki lindo kide ki burom hoy lese da laban don ki lindo ki bam kitli ala ki kamera ayu trai ublai un bishari ki ke jim bishar ka de ka jongo pelai habapi yo yeke jingtona jogi lindo tolong ki inga sem bashashitam naga benda ka jinkalla ka bamud jongkum ki ta ki lindo henry palat yakene ladang istang bantak ti ya ka burom jongi bala pensle jongo bale kan sajayu hangi ngikit yaki umat jongi halor ki gasem ngin wandra yaki umat ngate bon ki jingjia ha ka jingim jong bon ki longing longsem namarba ki kata ya ka burom jong ka balam bad ki pencha umat ha ka balam yaki lindo yaki riniam yaki nongyalang balang kinum yo kimju yoshu jingsu
tat hado baki yasuk tat hado baki panmap naki nakataga daho kaktino belayo hake kitab sirah kabak inyo arpo kendai kaong komne daka mensiam jompi baro to ting burom ya utrai bato burom ya kilindo jongu daka mensiam jompi baro to ting burom ya utrai bato burom ya kilindo jongu habangin burom ya kilindo jongu lese kilindo ke labandon bon jait ke jingdona lese kimbiang lese ya ban penbiang ya ke sakramen kimbiang lese ban yeto kanayepi lese ki don bon jait ke jingdolon haki enai pe ke jingdolon jangilindo pe ya ke jingdon jongo ble haki lese pinong okum nong alaban yoi ya ke jingdon jongo ble habang yoi tangi jing sniu suda hendreng ide ban kin mau ya ke lingdoru kide ki kon na ki ingasem jompi lada ki ingasem jompi kampat kui kine ki kon ro kin sarra ya baharo ki jingting halo jongkiru nakataka daw ko himmen ko para habang yoi ya ke jingtona jongkive hake jakka ban kran tat burom sanang buson ya lade uneru udena ki ingasem lesi yunang yalam jompiru udon ki ingasem lesi rambambalan jompiru udon ki ingasem yaki renium batre batiru ki don ki ingasem maki bahro ki lami na ki ingasem lada ki ingasem jongi kilong ki babha lada ki ingasem kilong ki batin borom ya ubale lada ki ingasem jongi ki don jingi shirhem ya utrai lada ki ingasem jongi ki borom ya ki bahal ori ki linto ki bishop ya ki renium ya ki batre na gavenda utrai nin sanang yo jingkorku Henry habang istang ban ketaya ke borom jongi habang istang ban penjau umat yaki kansa jayu yaki umat jongi kinsa wan hap halor ki ingasem mano balong gadau ban penjau umat yaki kide ban gusiar bah tengide ban duai kotrai watnum syayanga balong gadau ban penjau umat ya kabala kabamut yaki bahalor jongi lese don bon ki jingya per hapati lese kabaya day bat ka kam school kabaya day bat ka jimpenyad ya ka parish kabaya day bat ka jimpenyad ya ka spa ka bon ki daw henry ko himen ko para kusiar bha namar ka tino bale ka maham yengi bon ki jaka wat nam ta ya ka ba pensle jongo bale ngitip shapanga jingjia jongo david badu sol usiem sol haka jingale tuma usol ula mangpalat don jingkermen shuba unim ula karpat da uway pat ushipai ubalong badena abimelek ban penyap no yawo nama kwa ban naduno ya kaburom jogi te daga jingin sene badga jingis kausi ula penyap no yawo saul namarom don jingkermen shuban im nanda uni uburi ula wan banai jingtip yawo David pet ngalayo I ya utim sol ulam mong palad hakamet badula kerpad yanga ban penyap ban ngalayarap yawu bad haba u David ula yasno wadlada u sol ula nongshun jangu ula persyang bonsin ban penyap yawu u David ula ongkomne mano ba ai bor yame ban kata ya ke ba pensle jangu trai basisendon ula papenyap no ya utau bri ko himmen ko para ngim don bor ban ketaya ka borom jongo bele ngim don bor ban ketaya ka ba pensle jongo bele ngim don bor ban krentat borom yaki hoy ngila ban penbe da ka jingi ngila ban sneng ngila ban peni yaki da ka jingi henre ngim be balong ka daw ban penjau umat yaki Nagada kadang katino bale ka kranshai kadar ya kane ka benda tolong ki baburom ya ka bala pi yala deru kit halo jompi ya ka burom jongo bale bad pinum de ben penja ummat yano namar ka jimbam kit kle jompi don bon ki kon hakane ka juk menda don bon ki longing longsem hakane ka juk ka ba menda ki kendai ya ka jingem sacrament don bon ki kon
hagene ka jut ka baminda longge pa ki kon samla kada nang roy ya ka start ka parte ngistang ban kongo ya ka jing start parte ban ya ka jing start doble kalong ka ka penchao ummat ya ha ka balang tengide ban kusia na ka ne ka jinglong ka babon jai ngilatip don bon ki jingya ka ja ha ki balang ba per don bon ki sin ya ka jingya ka ja ha po ka balang ke don bon ki jingya ka ja ha ka parish ha padeng ki longing longsem ha padeng ki kur ki jai tendeng ki kur ki jai ki stang ban ya tan bat ki penpra penjot ya ka sukka sain dese don ki kur ki bam tresho ban rung da ka we pa ka kur ne yaraf ki kur aba don jinge aye ni kella long ke da ban penja umma lese ka bayade bad ki jingia lese naga benda ki jingten ni penja umma ya ki ingasen ha na lorba ki dan sausi ki laddo ya ki bayir ba toin jongi ni na mar ka jing sarong jongi ni kangala ya ki ban tep lese ha ka jing tep jongi lese ni kan ya ki we ban on leg on tep lese ni kangla ya ki ban le ya ka jing le niam na mar ka jing sarong hadu katno kitaki inga sen ki jao umma bun sin ikta ya ka burom jong ki we bat habang ikta ya ka burom jong ki we ha ka ne ka dor ni penjao ummat ha ka balang bakui kumjuru ni karantat burom ya ki we pat ki kin khun bala ni deban snap ja ngim deban karan persha ya kino ki kin khun bala ngin burom yaki namat baro ki kin khun bala kilonga burom jong uble bale ngi don kam ban kata ya ka burom jong we bad bandra ya ki ummat halo joki kumjuru habangi karancha panga bala ni don kamro kinongi kairo ki wan poi shakaneka jinglong don bon ki kinna ki ba penja ummat ya kinongi kai niam don bon ki kemi ki pa ki kangala di ki kon ban leisha ka jingi kai niam haba ki koloi ban pa ye ki shaka school kumjuru ya ka extra class but ke tuition haba poi ya ka benda ban pa ye ki kun shaka yim mane naga benda ka jingi kai naga benda ka jingi seng ki kapana bon sin ki kimi ki pa kimju ai ya ka nuksa baba ya ki kon ban penslori ki kon ban shimmenda ya ka jingi kai niam ban le jingi seng namar ni ngop palat ya ka jingi tanat jangaspa bani kalat ya ka jingi tanat jangaspa bane ni penjaw ma habangim kitkali ala ka kameram kimi ki pa ban pensani ki kon haka bala haka jingai ngiram penjaw umat ya ka balang ka roy lamba ki kon ki ti ki jongi ki bashirham ki bayit ya uble kumjuru yaki nongi kai niam ngim ju kein kordor yaki sister yaki nongi kai yaki repaid ba ngim ju burom yaki don bon sin ngi penja umma kumjuru yaki nongi kai school ngitip haba ki nongi kai ki snack kra yaki kon ki penbe yaki don ki kimi ki pa ki ale persha yaki nongi kai lese haba ki nongi kai ki yoi yaka jimba kala jongi kon jambi ki penbay yaki lese ki shaw yaki lese ki dam yaki bad haba ki kon jambi ki wan bani tu yapi ho utao nongi kai ula snang yanga ula penbay yanga ula shaw yanga ula dam yanga pi part pen lekum no pi kershan ya ukune pi pershan ya nongi kai yaki kimi ki pa ki ba kershan ki nongi kai namar ba ke la penbay yaki kon kum kita ki kon kin salong ki baba kin salong ki ba riyobale kin salong ki ba kiu yaki kardan lada pi kershani ki kon nanda pe leisha ka school but bin dom ban kran ti kransniu but kran dom but ki penting ye ki nongi kai pi kran tat borom ye ki nongi kai hakama ki kon kum kita ki longing longsem kum kita ki kon kinum yo jimmendoi hakala wei jonki nama pidang penjau umat ya ki nongi kai namar kon jampi kimi ki pa ki bayat relang bat ki nongi kai nagabenda ka buram nagabenda ka roy ka par jong ki kon kilom ki kimi ki pa ki bakmen
Lada pi join yasna tilang bat ki kon yakaba ki wan ban wood hakama jampi kadon ga jimma namar la shai la shesni kine ki kon kinum kongushu ya biru kin wat daw ban jaitu kin wat daw ban pep ya ka kelas kin wat daw ban pep ya ka pule ka puti nangta pen sajaw umat ma piru mahwai tinaka taka daw ko himmen ko para ngati bon ki kinna kiba penjao umat ya kinongi kai kim ju seiso ladapi kimi ki pa pilong ki dawan penjao umat ya kinongi kai namar ki kun pidon kam banya sut kloy bad kum kita kinongi kai namar ke jingkerku na kinongi kai kalong ka ba kongsan naga benda ki kun jongi naga benda ka lawai jongi kun nginam la ban Roy haka jingnang jingstat baki kam ki jam ha lor ki ummat jong ki nongi kai tengide ban usiar bha ya kane ka benda habanga keren ya ki ummat jong ga bala kaneru ka badon jingya de namar kide ki nongi kai ke ba pen start yangi ban pule ya ka tino bale kide ki nongi kai ke ba pen start yangi ban long ki lingdo ban long ki rinium ban long ki nongi la ladangi lebein ekinongi kai ladangi penja umat ekinongi kai tan hado bangi nyat eki umat jongki da ka pan map da ka yasu kata ka kelalong ka mau jingtot ha ka jingim jong kum kita ki ko penaga taka daw haba ki kon jompi ki wan ban wut persha ekinongi kai pimde ban karshan eki kon pide ban pinbe eki pide ban karan bhasha pangi nongi kai kanamba la shai la shusngi kini ki kon jampi kistang ban eat ya ka subject kaba maki ki kai ki ladang pi join yasna baki ban karshan ki kin stang ban isi ya kita ke subject kaba maki ki kai kin fail automatically ha ka subject rukanan ka batikana tenden don ki kinna ki basaram palat kadba ki dang kyu class kadba ki dang kyu ya ki grade kadba ki dang yo ya ki mark babha kistang kam start ban ya ki nongi kai ngatip don ki jingjia ha ki jingim jogi kinna ki ba start bha henre ha ka interview part ju pass ula yo ya ki distinction henre upar sham ban wad ya ki kam ki jam henre ju yo pass ya ka interview badula lay duai badu way father handa utrai ublay ula pau hawu pe ngayoyi ya ki ummat jongi nongi kai badula ken mau hoy kadbang adang pule ha ka class 9 class 10 ngalong ba start bon sin ngarki bain ya ki nongi kai ngala pin sausi palat ibe nongi kai I ja ummat hakamat ki parakinna habanga kran bain ya ka ngala klet badu tau father om lada piko ban yo kam gi jam lada piko ban pass ya ka interview kile wat ya ita nongi kai panmap nai pindup manba utau kinna ulale nangda ha ka interview balawan ula yo pass ula yo kam ko himmen ko para don bon ke jingjia ha ka jingim jongi ki bang yishu ke instinct ngimju patiao ya ka jing sosi ne ya ka jingai jong ki ve kaba ngilongi daw ban perlong yeki tenaga daga daw ngide ban kusia banginam long ka daw ban penja umat hakata kaju ka dur yeki baduk ki batre haking ka sem jongi yakin number la ki ba wan tre ayeng jongi lese don ki buryu ki bam le hok yeki ki bam pen biang ya ka bainong jongi lese don ki ba le bain yaki kinna ki batre hayeng jongi don ki buryu ki ba le bain yeki don ki ba le bain yeki inga sem jongi don ki ba penja umat yeki kaba ki don kam jingyara nimjule ki ba wan kro hakama jongi ki ba wan krong hakama jongi bat ki kwa ya ka jingyara hendra ngi kendai wan habangi don kaspa shibot ngi kendai ngi tok ngi ngim don eye habaki baddo ki marjan jongi ki don ki ba ki kon ki ba pang shitom ngi biang ka pisa ka tengah haying hendra ngi shutok ngi don pisa namarka jingles ting jongi kita ki kon ita lese ita iba pang shitom ila yapno namar ngim shimla yara haka jaka bangi de ben yara ngi kendai haka jaka bangi de ban lay isene ngim shimla kabalang kahikayangi ban lay isene yekiwe yeki baduk lese ngilong ki babu ya ka dukan
Lese ngi don ke kali, lese ngi don ngi kamai ke taksi, ngi pan ya ke bapalat ke bangi deban yo na kiwe. Lese ngi kijit ya ke senang jeng kiwe ru haba ngi nyat i pinyat ya ke taksi ne ke dukan. Lese ngi tok ha ke jingto haba ngi ti haba ki pri ki wan ti de ye ngi shim tam na ki. Ngi don bon ke benda ki bangi le bam hok. Habangi le bamhot ya ki baduk batoin ya ki ba tolot hapadeng jungi ki umat jungi kin poisha kamatu trai kidang ja umat lese kim don pisa eye pi pat pila ya kinino ya ka pisa jungi lese kila pan kilian na pi henry pi pat pila pin kiuno ya ka sut kila kia bandino ya ka kindau kia bandino lese ki siap badon kidon nanda ban pinbiang yapi lese namar ka jingkwa palat ya kaspa won sin ni pinja umat ikiwe kiba penyad ya ke dukan kiba don ki kali kiba don ka business paper lada ni yesene kindia haki por jonga jingtolod jongki kindup kemen kindup yo jingsuk ya kabenda jonga jingsuk kabakiyo ya kabenda jonga jingkemen kabamakikiyo kalongru ka jongiru henry ladang ni penja umat yano ya kabenda jongi umat kinwan kiar halor ki inga sem jongir na kata ka daw ko himmen ko para kadang idang duai penkoi penkya ya kalonging longsem kane kalong kawe kabenda kabangi barong ya ban kusia leseng impat kin mau ya kine baro menda kalade kapo penkui na kita bar ki umat lese ngila penjau hakeleng da ka tin ka tle jongi da ka jinglai jingkam jongi ha ka balang jongi ha ki marjan marpa jongi ki baro kilong ke benda jonga balang namar ngimpat isne namar ngimpat I bon ki beriyo kila jau umat Tenginang kindik benrino banginang panmap na utray paundok yarap yangi bankuit na ki umat baro kalawan ki arhalo jongi kotray jisu ngis ngungu yame nagabenda kaneka session kaba ngipuson syapang ki umat jonga bala karko kardo yangi haga jimbe jongi haga jimbakala jongi haga jingtalot jongi ngilalong ki daw ban penja umat ya bon ngut ipan map na me ko jisu nakabenda baro ki jait umat ki bangila penjao ha kirleng ya ka jingle ben jongi baduk batoy ya ki batalo ya ka jing sarong jongi ya ka jing tarai sniu jongi kapapelong yang iban penjau umat ikiwe map yang iko jisu pen koi dia ki hingga sem jongi ko jisu bangi koloi ban kela kabamut bangi koloi ban pendi mai ke jingim jongi naga benda ka burom jongi ublei badon bor baron kerku yapi upa barukon badumen siam bakoi amen